Khublei shibuni phi baro kerpang iki hep ki barin kiba pe kani ka program ni na ka Jingiaseng Khynnah balang PRESBYTERIAN Nongstoin ni aingu ya ublei ya ka ba uladon kat lembat ni bat ni yo kalat bane shimbenta ha Good News TV jong ka Jingiaseng samla KGP sinot sepni ka ba ai kyrteng na KI PERSARA bat haswa pengen yo ka program nga sngewbha ban khot ya i ban shanlang khashindi ban puli na kaktien ka jong ublei bat banduai Shoban lang kwat jong blei jong duai blei tu ka den khot jong Bible na ka jong wai sam nong ka ba spa sap kondai ka khot ka ba ar do basau bat sha kurin nong ka ba khat sau di khot ka ba sau phau ai ba u Israel on chat kaman ha u ta ubala thau ya u ai ba kikun kaseyon kinle kaman hala usem ai ba kinyaro ya ka kyrteng jong u haka jingshat ai ba kin ruai ya ka jingero ya u nda ka kanjari bat ka duitara Hendrei to ai ba unle itnat bat haka jingrenti ya ki baro pernah bagi jeng duai wajib bam nang ni wan akmat jong me nuan ban aingu eme bamila don rekat ban ni ki benta baro ngawan akmat jong me ablai ban kerpat bamen don rekat bat kani ka program nadu ka basdang hadu bandawai bat kan longro ka program ka bakin yo ki jeng kerku haba ki page kani ka program lengba kani ka channel ka balong ka benta panyalap ya ka gospel ngi aingu bami shashkor kini ki jing duai jungi pat mapru ki pop at ki rengkan jungi ki bahala kasngi pat ngi pani kine baro kristag uji sukres ubanana zaret aman mentangin poino ki benta pangin yo ka fancy dress bat ka devotional dance kermen lingba kini ki artili ki benta kinlong ka jingker ku yangi
Ya u Abraham lakot ukupa jong ka jinget namar la nyau ya u kum ukupa bakenja mansiem ubahikai ya kibriyo kumnu ban shanya ha ublei. Ka ka bakerpang shaphang u Abraham kalong ba ukongu ya ublei. Bat kawai na ki jing ya thuk hana bas ngotanat shaphang jong u ka ba penpau ya ka jing kongu kalong haba ublei ula ong ya u ban kenya ya u khon jong u Isak kum ka jing tenjo ya ka jinget jong u henrei ha ka ya ka bakhat do ublei ula ai ya u khon lang brot ban kenya ha ka jaka u Isak haba ula yo I ya ka jinget bat ka jing ko ngo jong u hang ne ngi yo I ya u Abraham bat u Isak ba kidang yat ban poi shakliar uta ulum haba u Isak ula keli shaphang u khon lang brot ban kenya u Abraham ula jubab. Kukun ublei un sapin yo daladi hi ya ukun lambrot ya ka jing kenya aigu thang. Ha ka Bible la nyau ya Moses kum uwei na ki prophet bat Nongyalam bakraw ubalaya lam bat belat ki kon Israel na ka jing long braw hari Egypt lengba ka duriaw basaw bat hadien kata kilaya syang dara hakajat ulum Sinai hakaba Moses ulayo pediang ya ki shipau hukum halor uta ulum. Henrei haba Moses ulawan hiar na ulum Sinai ula shem baki kon Israel kilaya mani blei tau ya ukon masik siar. Dia ka jing bitar Moses kalakia buk bat ula bread not dak ya kita ki mauling keniap nak keti jong u bat ula lempat ya ki hatrai uta ulo ka Bible u Samson ula long unong bishar badon bor jong ki Israel nak jat dan u bayalam ya ki kun Israel Persha ya ki Palestia kum u nazar u jong ublei udon ka bor ba phela ba ublei ula ai ha u kat hadu ba ulakat ya using tang da kikti bat pom ya ki hajar ki Palestia tang da ka shingap ka kada henrei ka bor jong u Samson kalami no haba ka serti kala dei ha ka khli jong u hadien ba ki Palestia kila kyam ya u bat klau no iki khmat jong u baroar kila ya lam no ya u shagasa kat ba ki Palestia kidang ya le kemen u Samson ula duai bat kerpat ya ublei ba un penklan ya u satang shisien ba un yo penhiar keput ya ki Palestia ula ongru Oblei to menyap lambat ki Palestia haba ula khon da kabor baro ka yeng kalangat halor ki doloi bat ki brio baro ki badan haka kita kiba ula penyap haba ula yap ki khambun ban ya kiba ula penyap menba udang im kum u Khynnah u Samuel ula Shakri ya utrai hapo ka jing penyaj u Eli katba udang yo athia ublei ula khot ya u Laisien u Samuel ula Maria sha u Eli namar mudur badai u lingdo bala khot ya u henrei u Eli shem la khot ya u bat ula sngu thu badai utrai bala khot ya u kumta ula hikai ya u Samuel kumno ban jubab hakasin kabasaw Samuel Kren ko try namba usakli jong me u yo sngew u Samuel ula long u prophet unong bishar bat ulingdo uba Shakri ya utrai anda ula rangba u Elijah ula long uwe na kinong ya thu lupa Hebrew ba pau bha hakat Testament ka barem bat latip ya u na ka benta ka jing iet ka ba kraw ka ba udan ya ublei kamtam hakapor ba ki Israel kilaklet ya ublei bat mani ya ubal da ka jing shlur ula ong ya usim ahab ban lum ya ki Israel bat ki prophet jong ubal ha ulum Karmel ban ya pin ibor ublei jong no ulong uba im bat bashisha
Hashwa kata ka jingyatong ulaong yaki Israel. Sakat lepat penyang lengah pedang ki arjung mut. Ada utrai ulang belai tu bot yu. Henry ada ubal tu bot yu uta. Kakamba ba ulale ha ulum Karmel ban khot ya ka ding beneng ban bamdo ya ka jing aingu thang ka penshisha ba ublei Jehova ulong ublei ubashisha. Paul ubalatip menshwa kum usol uladon hakalenti ban let sha Damascus da ka jing tmu ban kem bat walampat yaki Kristan sha Jerusalem. Henry kendet lateng shan lep saudong ya u ka jing shai na beneng. Te ula kelon kram hakendau bat ula yo sngo ya ka ketien ka baong ha u. Sol balai me penshitam ben yanga utie ula ong. Nilang atrai. Ngalong ujisu ya uba me penshitam ben. Haba ula kenyo bat sngo mayan ula ong. Atrai. Ayu memon yang benle. Upol ula kela bamot bat ula long uway na kinong yalap bakraw jong ka gospel kabashisin ula tmu ban penjat. Khublei shibun ye Nongsiej benta bat ngangit lengba kini ki artili ki benta kinlong bangin plai utrai ngin ya kalinti ka jong trai bat ngilong ru ki khun ki bale ye kamon ka jong ublei bat ngikan mau ru ye usim David haba ushat omba ushat shongshit Henry usngo thu ba ule ya ka badai ule kemen bat upendon burom namar ki jingle babha ki jong ublei kumta ai bakini ki artili ki benta kinlong ka jing kerku yangi ki hep ki barit ki bape ya kani ka program but ai habangile kino ngin pen kraw ya ka kyrteng ka jong utrai but haba ngile iki ru ngin pen pau ya ka burom ka jong ublei na ka benta ka burom ka jong ublei amen tu ngin pendem ka jing duai ko pa jing ba hablengi ayu ko pa bi namar ki iki baru ki jing don ka jong mi but kham tam ko pa bi ka bangla yo ya kani ka program ha kani ka por but try kanat bi yarap lem ko jisu kanat bi yang ki khun ki jong mi ya ka bangi long kita ki khun ki ba plai ka kyrteng ka jong mi ki long kita ki khun ki ba ya kalenti ka jong mi ki ba le ka mon ka jong mi ba yarap ru ko try kanat bi ki khun ki jong mi ya ka bangi long ki khun ki bi e ban puli ka ten ka jong mi ngin e ban shakri ya ka mon ka jong mi ngin e ban shakri kyrteng ka jong mi try kanat bi but ai ka bawai no ko pa bi to ai ka jing iba ka jong ublei ka jing ai e ka jong jisu Christ but ka jing is long umin sim bukhut but ai kini ki lai kin shong sa hawi amen.